Ki pajba na ki Tylli ki Shnong ki bahap apok katan manat jong ka riwar sepngi jong ka Southwest KHASI Hills District ki la Byrngem manum tre Iashim Bynta shu hakani ka election Lok Sabha ka ban salong shen. Kani ka jingle jong ki ka long Halor ka Jingbymsuidniew bat e ben jong MLA jong ki uba Renikton El Tongkar bat ru MDC jong ki uba Karnes Songshang. Ki balami khmat ya ka mau kerwat constituency ka jingkarpat jong ki ban penyok surok rong lem syakani katan. Nak liang jangi kipas bangim dan bor ai ban le. Henry day tang kinong mi kema kibawan poi sisin san senem ban ya kren hakabaya day bat kajing don kam jangi kipas ba. Ke ladalong kabala bakinong mi kema tim day ban kren tang kasentur hakapor election. Henry kin pendon kam hokru. Ya ka baki kren na ka Bynta bankit kli ya ka jing jong kipas ba.